Na Rympei U ke channel nabynta paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Sorkar jylla kalau penmi iaka jing penmana man treikam no iaka online building permission system OBPS ka balap pelaj haka khatwai tarik jong nailar kani ka OBPS ketemu ban penbej renti iaka kompenya yaki application jang ki building plan bat wanra iaka jing treikam ka basyai bat ka basten ka jing penmana balap penmi haka sengi balang ka ong ka OBPS ka bo haki architect engineer town planners bat ki consulting firms bagi register ya dekhnang bagi nyok rung hakani ke portal ban IT baban penyak yaki application jang ki building plan ka by register bat treikam yaki engineers town planners and consulting firms kan yai beteng ban long kumjo katkum balabo hakan notice number muda.bp/siswa/prapopra/arhajar ubnai yayong arhajar khatpra yaki architect bala register bat council of architecture COA kanam dan shu ka jingshim ya ka bay register like na tang ka jing penyai ya ka kam ne processing fee ka ba sispa tengka ki agency liang man la balai lani kita ki third party ki institute ni ki tenat sorkar balabo ban menjur lani ban bisyar ki jing penwandur ya ki jing tai lani kita ki structural design ki jing drawing ki project kin ha ban rong yaladi ha ka OBPS bat kanam dan satya ka jingshim pisa by register ni by penyat kam kani ka OBPS lakmi lenti makan pensuk iki kam bayadai bat ka jing ajing menjur iki plan snaying penduna ya kapor ha ka jing penya ya ki kam bat ban nang wanra ya ka jing treikam ka basyai